Supreme Court jong ka ri India mynta ka sngi ka 7 tarik u Nohprah 2023 ka la bthah ïa ka sorkar pdeng ba kan ai da ki jingthoh bad ki jingkheiñ kiba biang ha kaba ïadei bad ka jingwan rung tuh ki briew kiba na shabar sha ka jylla Assam bad sha kiwei pat ki jylla jong ka thaiñ shatei lam mihngi hadien jong ka 25 tarik u bnai Lber jong ka snem 1997. Katkum ki kyndon la ong ba kino kino ki briew kiba wan rung sha kane ka thaiñ shatei lam mihngi kiba wan rung hadien jong ka 25 tarik u Lber 1971 kim dei satia ki nong India. Ka Constitution Bench jong ka Supreme Court kaba kynthup ïa u Chief Justice jong ka ri India, D.Y. Chandrachud, nangta u Justice Surya Kant, u Justice M.M. Sundresh, Justice J.B. Pardiwala bad Justice Manoj Mishra, ka la pynmih ïa kane ka hukum mynta ka sngi ha ka por ba ka dang shim bishar ïa ka jingujor halor ka Section 6A jong ka Citizenship Act 1995, kaba la pynrung ha ka por ba pyntreikam ïa ka Assam Accord jong u snem 1985. Ka jingbishar ka la ong ruh, wat la ka la pyntreikam lane ka jingpyntreikam ïa ka Section 6A, hynrei ha kaba ïadei bad ka kam jong ki briew kiba wan rung tuh na shabar sha ki bynta jong ka thaiñ shatei lam mihngi India dei ban shim khia bha.